Ka jingbom don ka Shongsuk Shongshangai hakari Bangladesh kari Bomarjan sebak bat ka jala Meghalaya ka bala penlong ikin nong Shongshnong haki khappud ka jala bat ka te kari kum ka West bat East Gentiles district bandan ka jingsir mensiam yo baki Bangladeshi ki bala ban syakta hala ka jongkari ka jongki kin phai khmat penban ban wan phetri shari India Lyngba Ka Dawki wala ka sarkar jala haka janmiet ka santarik nailar arjar pusaw kala sim ya ka rai ban penjari de ka curfew haki jaka khappud ka tanadu ka pon riu buji janmiet hadu ka pon riu buji mstep haki jaka bahapo arspa mita no zero line henrei ka don ka chingsngo ba kan nomla ban le ai pat ya ka jingwan rungtu ki Bangladesh Kuman sigudo baka sinsar khadar Bangladesh kala sakni no haki bor sipai hadien baka menteri rang badu ka teigari ka Sheikh Hasina kala ino ya ka kam hakano phai singi ka santarik nailar arjar pusaw bat wan phetri shari India ka jing ino kam ka Sheikh Hasina ka de hadien ka baka sarkar jongka hi kam syam lala mantela kam ya ka jinghi kanat ya umsnam ha ka teigari halo ka bha thungkam ka bala kalapat sya ka jinghi persya ya ka sarkar Bangladesh Shushu ka sarkar India kala pha pertun sipai seki benta khappud ban yada na ka jingwan rungtu ki Bangladeshi shari India kumman sigudoru bamaria ha ka Sheikh Hasina na ka shuki menteri rang badu ki Bangladesh ha ka tei ka janmit lam ki torchlight bat ki leng dieng kilawan sya ki tei ki chaka khappud jongki hajan dawki ban khlong mau khlem sange ka sarkar Bangladesh ha ka jialam ka Sheikh Hasina ha ki snam bladap ka pha khang ban khlong mau ha ki tei ki chaka bat kumta kala sudan tang ka jingwan khlong mau tu bat kimdoi alat ba ka jingklong mau hakate ka benta kan penlong bansa satang usiap bat na ka jingklong ka kan penhiar ya kate ka benta bat kawa omngot kan nang ngam sapo bat kan nang ren Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bhag pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi Lyngba Ka office jong commissionerate of food safety Meghalaya